Barok ngi kibriu ngi don kijing bakla bat syarem. Ka kubor babha kalong ba ublay ju pensa hang tayangi. Ka wei na kinuksa bakrau na ka jingim jung ujona. Ka peni ba ka jing bakla kam dei ka jing kot. Handrei ka jing pen thamai pat. Shua bangini apai sya ka jing slok na ka ktien ublay. Nengkong ngai kublay pi barok hak kerteng ka jong uji sukres. Kumta ka jing selok ngini puson hakani ka benta hakani ka kenta kalong na ka kitab ujona kalenong ka balai ka dekat ka baningkong bat ka baar ki kenten ki baong bat ka ktien utrai kalawan ka baar sen ha ujona kada ong to yeng to lech chani nebe kata ka nong ba ka bakrau bat to ya thu khana haka ya ka jing thu khana kabangan ong mga hame kapang na kini kidkat ki bangla bu kum kanong rem kalong kalat ka baar ne second chance kalat ka baar ne second chance kalat ka baar ne second chance kalong hadin kalat ka baningkong kabangi ngi bakla ngi duna ngi ur ngi hap ngi mla handrei hakasin ka baar ngile ban pen bapat kumta kalat ka baar kadai kalenti yangi iwei pa iwei bangi dai ban yaj klamla ban laj kala ban long hakanu kanu karukom kabangi syam bat ngimat marwei la marwei haba pule ya katai ka benta na kektien ublay ulakot bat pha ya ujona ban la ya lap shani nebe kadau kalong namar ka jing bomman ka jongki penban ya tu ka bible ba ujona ukier ba u pedri na ublay da ka ba u pet no shatarshis halanti ka dureu ba ublay ula penja ki jingja ki batrem haka jingya denti kajong ujona hadu ba ula keloi ban sya ban berat no yalade seduriau kanang baka duriau kan long jai jai ublai ula pen ap daudok ka namar ba umkwa ba ujona unsu yap no kumtohi badai akpo jong udok ka laimit bat laisngi ula dem ban duwai bat ban panmap na ublay ya ki jingle bakla ki jong u kumta ublay ka jingmap ukloi ya ka ban map ya u ujona haka ba arsen ula pen ko ngu yalade ban lej ban yalap shani nebe kata kan nong ba ka bakrau badna ka jing yalap jong u kanong ba ni nebe le tu bakla kala ka bamot nadu usim hadu ubarit ki paramen sim ki bakordor ban bakla kalong ka jinglong breu handrai om dei pat ban susakut hangta handrai ngi dei ban yang ban paipat shekenika lat ka baar Pilipi lai kat sau ko ong ko para bangej ngangam nyau yalade ubalala bat handrai yakani ka wei ngale da ka bakalet no yakita ki ki bashaden bada ka bakner no shaki ki bashakmat ngabe shapersha kadak ban yo yakajing yatong ka bakajing khat sheneng jung ublay ha ukris jisu kumta kalat ke baar ya ujona ru kalong ke jing job bat ke jing kmen ya u bat kham tam yu ublay namar bu ublay kan mau shu ya ke baladap jong u ula pej pat shakmat kumta kalat ke baar ka pliru ya ke nong ba ni nebe na ke jing boman jongki ka bu ublay ula tmu ya ke ban penjat na lengba kani kalat ka baar ka ba ublay uai kila kala ka ba mut badi umat ya ka jing ai
Nga ubayang ban kren ye kani ka bentaru hakani ka por ngalayat sakma na ublay lang ba kani ka lat ka baar ka penlong kumni kumbangalong menta. Namar kata mga bat mapi ki para mensim ki bakordor ngidon la ka jong ka jing bakla ngidon la ki jong ki jing ur ki jing hap henrai hato ngin susakut hangta hato ngim don kam ya ke ka lat ka baar ne ka second chance ha ka jingim ka jubab kalong hoy ngi baro ngi don kam ya ka lat ka baar bad ya ni ka lat ka baar kam nyar bangin yo ladengi pai sya ka pertai andai tang ladengi pai sya ublay ubadab da ka jing ka jing isen bat ka jing map o lada ujona umpai pat sya ublay un jendala yap hakakpo ka jing udok ka o ki kon kanong ba ni ne beru lada kimpai sya ublay ken jendala sya penjot haka jing bitar ka jing ublay henrai habaki pai sya ka jing kela ka bamut ka balong ka lat ka baar kumta ki mat ya ka jing kmen bat ka jing pentemai kane kan long ye ka pateng jong iru lada mangiru iwei pa iwei ngin kela ka bamut ngin laj na ki jing sya penjot na ublay sa sin ki para mensim ki bakordor ngabat phi ngila don haka pungti ahor ka bajersi kani ka por ka khot yang ngi bangin pai sya ublay haka lat ka baar ka penyo ya ni ka breu ya ka jingem ka batmai bat kata ka lat ka baar ka long tang da ka bangi pai bat IT ban kela ka bamut yala ki rengkang ki jongi to ublay ka jingsuk unda kerku ya ka jingem ka jongi ngin pai ublay haki jing duai au blay bat ukpa uba ujongi uba habneng ngis ngau to yala de bangila yai light na kamon ke jong me ngila long kinong pop ki ba kraw kumta ngila ur ngila hap hakasin ka baning kong kin ko try ngila du ya kata ke jing penim ada ya bangi pai syame ko try hakasin ka baar lanikan nikalat ka baar ngiyo pat ya ke jing kermen ban yo ya kata ke jing ke babam jukut ai boreng ngina mar kata ko try ngin pai ngin kala bakani kalat ke baar kan long ke jing kermen na ke bentajongi pedang ko try ke jing ke jongi Syem kaburam syaladehi. Nabah ke kerteng ke jomai uji sungi duai. Amen.